kirang ba asnong jong ka Ribhoy district hapo kalama kasinjuk kirang ba asnong minta kasngi kila pelong na kajing lang ka bakerki ha kasnong saiden banyatai sani halor ka jinge kabala kata jon yagi palpa ha ka district paro ka wei kamtam ha kitha nong kandong namar ka jingbam tikana jong ka boarding electric ha kani ka jingalang u general secretary jong ka sinjuk uba PB Silyang ha ka jingdan lang u chairman uba BB Makdo pat ki wei pat kinong ilam shnong ulong pa ka jinglip lan man kapor kala penser tok shishai ki padba uba Silyang ula pen pau bakani ka jingbam biang ka boarding kala kata jori ki samla puli ki ba minta ki dang pen kre ya ka examen pa pher shushu ula ong bakalong ka aka ka ba sngolingo baka jaka penmi boarding kadan Ribhoy hi henry ki pai pa jong ka district ki hap pan mat ya kani ka jing e man ka sngi kumta ka sinjung kala shim ya ka rai balada hapo shitayo omdan ka no ka jing rap lani ka jing shai na ka tanat boarding MEECL but now mentri badai pet ya kani ka tanan hadian ka jing lit kandu ki rang ba shnang ki la perngam ban let ban khang tala sundan ya ka office jong ka MEECL ka badan ha yam kum kadak ka jing persha bat pen page score ya ka sarkar Santrik mai bapra ada urusan kaliang jong ka executive committee sunjuk ke Basnong Ribhoy district milio ban penlong ya kanika jing kendu nak banta badia mirjubut akai bidei kibun kikam kibidei bakanika tem Ribhoy gabi ki jingi tigidon ki artli kimat ki ba kham kongsan ki bangilio banikan kanika segi kamat ke benengkong ka de halor kanika jinglip lat kha ha kanika tem Ribhoy ke jingi kaliang jong sunjuk gilaya tai sanibha makanika jinglip lat kamde syu kusin ke benengkong kal de isu ke balarim tam ha kanika dong Ribhoy ke jingi de ki hadin ke jingi keren nakaliang juga sunjuk lesim ya kanika rai ka benengkong kalong bangin let ya kendu ya u minister concern jong kanika MECB nakabenta banbu ya ka jingkerpat mal kumbung itip menta ki bubun ki kena ki bepule ki nele ya kanika SSLC selection test kamar sulong mentau benai bat kumjuru ngiyui bakan ni gajing lip light kha kala kata sikat de ya ki office terekam jong ki sarkar akan ni katem Ribhoy gajingi ki hospital sarkar bat ki kumjur ki hospital private tekala bu jinge nak bata ki nongpang ki blek thia ki hospital tina kata kadau nak liang jong sunjuk hadin jong gajingi keren ni lasim ya karai ban let ke delegation sha u minister bar ko juga por sha u CMD jong ka MECB nak banta ban kerpat akan ke office but ngilasim do karai bakane kan de sen ka pakhado ban ngilit kendu yo minister concern jong ka MECB ba di UCMD nama nak kapor sakapor ngilakut stang ka jing yakran dekai karai ka mengisim kata kalong bala daja bakane katnak MCB kamla ban penbiang ya ka boarding electric ha ka tem Ribhoy nyai por sityo but hadin jong sityo la kamla ban penbiang nakaliang jong sunjuk nginsim da klenti ke betenge bakata kalong bangin hap ban lek ban peni ya ka direct action kata kalong pangin khang tala si sundan ya ka office jong SE ka bodan hang ne po umyam kum ka dak jong jing persya halor ka jing bom chimkya jong kanika MECB na ka bantaban penbiang ka boarding electric hang ne hapo tem Ribhoy ka jingi kum kinong song jong ka Ribhoy ngis ngorem bakane ka umyam dam ka don hang ne po Ribhoy henry ki badu lat kha bat ka jing du lat ka de yangi kinong song jong ka Ribhoy ti kum tangis ngorem bahkan ika dam kandon na po Ribhoy bat ki basakta nakajing sya du lai du kidei ki paiba jong ka tem Ribhoy takata ka de kamat ka benengkong ka bangilekren